Ano ba ha? Oh, kunya. Lamig. Narang puli gini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinyin kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Kinong tray ka khardap krong khachna tolkiet kabadan na pahamaulain Ripoy district kilakano bakim strat shu ek chingle don bor palat chung manager ubratep kerteng kum uji Rahman kilakano bu Rahman manager ga MB consortium company lale don bor palat ir kinong tray dabok penmi buon kidaw pat umburam shu ori kalong renyeng kikan thai gi batrai khatai khardap daka bakren to med yaki ba chi selyang local director ga tolkit plaza loithu ba khajing kran bo additional SP ka district laong ba gane ka kam anspen ba no action Ka complain ka jungi hin namar ba tang nadang Islam banwan ka duty tang shiminit ru kila be ingin na duty bat idan ka jisumram halade namar ba iwan na yeng ban khre ban duty handre ki be no ingin na duty Islam das ngap ek reason ba baling Islam ki be no ingin na duty bat idan ka jisumram bang in lai phai beng shiyeng namar ba halanti singking kilak timbre ki ong babalai ti kan duty dengi tempau ya kata kasuk thang ingin namar ba kila be ingin na duty kata ro kadi hari lajong sabe puntang lada ka jingbe ka jungki lada kalong ka badan buram tini accept ka andre kalong ka bakhlem aku hari kata bat kunju rungi penpang ni ka jaka bam jungi kalong ka bejebo ha ya ka babun sing la ju complain ni ki inde detention action namar ba hangni la bamja bat ki kenthei bat shendram wat ka pleng jaro ba pli ki kenthei ni haban up ki line telada islami ketika minute ya ketika second la shatim hapo len kabalai kalong shatang ka ya ka haduk mentah hingi hak pentit ka pelala jong ka dadang itit ka ki klip banai hiyo ka bisa abang itit la dehi ingila ju complain hong manager but dan sisin ka ba manager ushim ya kata ka action utit ni kata ka botol ka ba atur ka uang bayar ka ni fi hak panra biang dengi pade hak ka jing semua ka jongi ba ka jing tip ka jongi ka knowledge kula nah ni ka botol one time use but intre ya ka use ka sisin dengi claim ra shu ba nan ta hingi tit ka bisa la jong ya ka Hato kan ka jatang ikna kasina iki bumdai khasiru. Jaya baro higini ke jinjang tamba suong no bikin di trashno bikin ban complain. Ini pada yang skam hangne namar panggil asha shisha melaju complain si complain henry claim ship action ya karai te kajungkwa kajunga te kalong ba kum gini ki bru kila dai ban change nane ki dai ban ajing seneng yiki nama nadu ka shooting ipan ka shooting yang ba ngikwa ban shim ka shooting ki barngam ini ban terminate plus nang ta ya ka women's problem ya ka ba ikan thai ki ong ba ngikwa ban lek shiyeng ban change and reclaim sha iki ban lek ban change na way ubreu ki transfer ya ka to yung up and call ita po siya manager uang ba up and call ya in charge kalau ki pen kelai yingi sarum ba chanang te ladang ngilik ban shim ki tiar jong ki kan thai ulta sha ong pen ban ba balai phalik syadukan ane keli penbandingi kumta tingi ngimla ban batai ba naka ika daw ngi fa ban sya dukan em sya ka bosno ngila complain nya kata ngila complain ande ki kam shim kyang klemon keli ki klemoto ki bernyam penbandingi bangin sangap jar ha man laki por ni sya kano ni sya ong bangi dei bangi shim pisa ni sya kano tu nang lor kataru bunsin ha bangi pan ya ka syuti ki ong bangi pan shisin yang ali kala debja kata shisin ngapan ya ka syuti aswa ban poi kata ka por ngala depan swa dia anda lapoi kata ka por ngap dengan lapep hadin bang lapep ru kidon ki bafun ki perlok jangan nang ne ki fun yang ki fun pada ki ong ba ul I suspension yang tang bang apep kata ka sini bang am ban pep namar bang ngadon ke kam bang apep ru te habang ala yosne wi ta ki ten ba u I suspend yang ngafun ya tai madam ba in charge yang ki ngafun ya tai madam te i ong yang ban wan chane sa office abang lawan sa office hadin bang ilalik complain khmat jong manager us iPad us I present pat yang kata ka seniru hadin bangi lawan complain yu de hadin kata suwa ban pui kata ka seniru ufun yang por private je mengit ufun manager wong babali pakwa ban pen he issue kat nemo bali pam sim ya kata ka suspend bangala ai de ngan sim le yu haba ngam pep lem dapan abang lapan de ngan sim ngan sngap kumno nomor kata ka hok jonga ba sim de bali wa suspend yang hadu lais ni tang bang apep sini wa suspend no yang lais ni alo kata ngikum ki kenthi si hangne ki baterai hangne botol pelajar bunsen ni sya kan no sni ni ong ba lada ngin le ke lada ngin le gisha ru ni sya kan no bang sim pisan nang ne
Nadangin online ya kitiar eru kila pekmat yang oh bangi simpisa nang ne ki supan mi be kidaw yang ikum kiti second thai namar kila ni ba kila nyobeng hai yang ikum kiti second thai ba aga jaka bani tre kade ka jaga la jong karba ka jingle jong kini ki khar ki ba tre ki ba in chat jingi pade kalau long sabapalan mungkin pau ba long tang namar ba musim shiteng dorma ya ki driver de bangi itu pau na yu de long namar bangi tipte condition ki long na ki don am ki driver papi kami kali kamai hakasisi ka no kinyo nang dei de sim na tang sispa kan actually ka dor try dong ka sispa pa sim tang sispa de kataru am ka di ka responsible jong ki ban bu ya ta ubum ma ban khang ya tu ka gen de katuro kambiang ra kamdan ra katu daka pet ka kali ki kono engi ba ki wan blame engi ki ong ba bali basim tang kata na blame jat phujai ki blame engi ki ong ba de ki nong pelat kali you dalet da pet ki katro ka yurul awan kono engi bangi pelat engi ngila don kitilang abat ya driver habaka ayu jong ki kambiang ra te hang ne ha tolget kambiang ai na dong sinong adu ki system adu ki jaka shongro ni hap bun simbangi hap yang adu ki jaka bam ayu ni hap shu aga jinjabo ni hap shong ba pedeng ki jinjabo ban kawiru ka bakong santam ka jing mut ayu kan katamo haba ni hane mitre indi ba ha kawi ka but ngi diban shong ba chijaka am halek ngi na kutukal siliang sakwa siliang hapo ka prakanta nim thai de sengi kumtu so mangile marsle na ngi habe tre ta shiying shja shed ayu na dong sdangi hable don maki bade kilong kum baki torture te ingi ban phale be ka tu ka kam da out sleep na kawi ka but julong re diban let bit na tu ka siliang baki ang maki ngi hab cross ngi hab ya lang ba ka kanwan ka kali dan Islam na tu da block kali ru na sat tim mangi kila over haru kam haras jung ki ngi